Narumpay yung niyoskum, ka chananam daki padba, ka bril nyo terp. Kumba ka party kala penpau, haka jingtho ka ba nila ai show deputy commissioner, ya ka jing penjari, ka joku ya ka section 144 CRPC. Bangi kum ka party nimla ban pediang, ya ka nega jingle, na ka leng jong deputy commissioner, banong ban nomsha ya ka nono ka jinglom pat ba, ka jing ya pat ba. Aga Southrick kablong kasni new vote nagnaga election MP siya kalok sabha nakwaru ban pau kan kapor kaban nakaleng ka jung ka party ni community bahadin ka jing tho ka mangil ai ban nakaleng u deputy commissioner on Shimphia bat ban wengno ya kani ka hukum ka bola pinmi bat ban island yaki pait ba nong song bakin lek sya kani ka jaga new boat badru bahadin jong ka result kibayo ya ka jing job kin yo ban lekmen ban shat kemen badru ban pau ya kata ka jing sngo kemen ka joki tendrei kalau ka sngosi ban i ba nagaleng jong deputy commissioner la pau bo namla ban weng ya kata ka hukum daga ba ai daw ya ka jing khapnya ka jing dheng kali bat kum juru bayo kami kano ka kandrum ka kanram tolong gai ke ka basngo thamula ba khla tang ha ka sautrik ba kita ki bor penya ki sngo khia ya ka jing dheng kali ki pai ba ha ka ne ka ri ga jing ba khamtam ha ka no ba shlong ki mat ya ka jing dheng kali ka ba man la ka sngi namar ka jing bamla ka jong ki bor penya bakin penya betin penya renti ya ka kam ka baki dei ban penya hagani ka liang bar hagani ka benta ban ongru bakan mi kanu ka kandum kanam kalong tang ka jing persang banda rabjot ya ka jing thumu ka bari ka jong ki ka badai tamaki ki betip ka iga daw ba pnoi ki bakin impose lani bakin penmi ya gani ka hukum te kaseng kala dep an ai ka jing tho ko mangalong bat ngiyeng ha ka ta norim banginum la ban pediang bat ngin mi bet kum ki pai ba nong kashan jong ka voice of the people party ban let ka jaka new vote bat kum bangi community bangin yo ya ka jing jok ha ka ni ka election MP da ka jing kashan shirham jong pai ba ngin ye le kemen ngin ye shat kemen ru da ka akor ka burom ka jing tipri to play bat nginum sha ya no ino ban khang la ini Today namar kata kadau, lingba kani ka kubor, na kuat ban kentu yaki pai ba bangem day ban pensngap, yaki bakum kini ki hukum ki persang tang ban khanglat, ya kajingle kemen kajingi, kum kita ki pai ba ki belada ban ai ka jingkersha, hagi bede bakani election MP ka belada, nagaliang kajingi kum kinong elam, yen mi ban mi kentu yaki pai ba bakem day ban pensngap ya ki bakum gini ki kendon ki badon tang ka jingthmu ban khangla yangi bangin le kemen lani yaki no genu ki bakwa ban le kemen hakani ka sni jong ka jingjaw bat ni smo ban pendrem jurru yaki bakum gini ki hukum ki baga sarkar ka penmi ki ba persang ban yu roi ya ka hok ka jing pai ba hakari senchar pai ba ka jala meghalaya kamde ka ta ka jala ka ba ngila bane penisrim bat ki wei pat ki jala ki ba gadon ki jing snam ki don ki jing ki klumar wat hakipor election kampat ju khamja kot ju ban ong bangile yo sngo bagandon ka jing klumar ka jing mi jing klumar hadin ka jing penbana ya ke result hai ke election ki bobon ala bandon ka daw hlendet ka batang kini ki badon ka bor ki smot ho balai ki ai ka hukum ka ni ka hukum ban khangla yo pai ba bon mi ban snap ya ka result bat ban yo ban lek men ru hadien bala penbana ya ke result te khnang ba ki pai ba ha ka ri ka ba i ka jing ken shai ken smot ho ni ko ban penbana Panagaleng ka jing kum ka party, nya shakmat,
ngin mi ban ni ban sngam baru anum dan menum bala ban khanglat ya kata ka jing mi pai ba ka jing namar ka jing mi ka jing kalong ni ko ban tip hadien bangila penan kami ka hok ka jing ban tep di bot ka jing mano ba job bat ban yo ro ban le kemen ha kata ka jing job ka bangi community kom ka party de kini kilong ki jing penshai hadien ka jing kwa jigi bobon balang ban tip ngin le kumno ha ga bede bat ka sautrik ka sngi ban pen bana ya ke election MP Shaglok Sabha